Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Yn ai ka France Football ïa ka Ballon d'Or Award mynta u snem sha u Robert Lewandowski. Saw snem mynshuwa ka dei ka snem kaba sniewbok tam ïa u Robert Lewandowski. Wat la u ïalehkai bha ha ka klub Bayern Munich, ha kaba u la lah ruh ban ïalam ïa ka klub Bayern Munich ban jop ïa ka UEFA Champions League ha u snem 2020. Hynrei u la duh pat ban ïuh khur ïa ka Ballon d'Or Award namar ka France Football kam shym la pynlong ïa ka ceremony na ka bynta ban sam ïa ka Ballon d'Or Award na ka daw ka COVID-19. Bad ha kine ki snem kiba bud pat u Robert Lewandowski u la shah rem noh ïa ka Ballon d'Or Award ha khmat u Karim Benzema bad kumjuh ha khmat u Lionel Messi. Kumta katkum ka report na ka Diario Sport journalist lyngba u Evan San Antonio la ong ba ka France Football mynta ka la don jingmut ban ai noh ïa ka 2020 Ballon d'Or Award sha u Robert Lewandowski mynta u snem. Haba phai sha u Robert Lewandowski ha ka aïom ïalehkai jong u snem 2019-2020, u la ïoh ban thep haduh san san kol ha baroh ki jingïalehkai na ka bynta ka klub Bayern Munich, ha kaba u la ïuh khur ïa ka Euro Golden Boot. U Robert Lewandowski u la ïarap ruh ïa ka Bayern Munich ban ïuh khur ïa ka namladu ha ka Bundesliga, ha ka German Super Cup, ha ka UEFA Champions League bad ha ka UEFA Super Cup. Kumta u Robert Lewandowski u la dei hok ban ïuh khur ïa ka Ballon d'Or Award ha katei ka snem. Hynrei ka France Football pat ka la cancel noh lane ka la pynduh noh ïa ka ceremony jong ka Ballon d'Or Award ha katei ka snem namar ka COVID-19. Bad kane ka la pynbitar ïa kiba bun ngut ki nongkyrshan jong u Robert Lewandowski haduh mynta ïa ka France magazine Football, ha kaba kim shym la ai ïa katei ka Ballon d'Or Award sha u Robert Lewandowski haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Katba na ka liang u Robert Lewandowski haba kren shaphang katei ka Ballon d'Or Award u la ong, lada nga jop ïa ka Ballon d'Or Award ha kitei ki saw snem, ngam don kata ka jingsngew ba ki la leh tam. Bad ka long ka burom kaba khraw haduh katta katta ba ngan ïoh pdiang ïa katei ka award. Te paralok, ngin sa peit hato kane kan urlong ne em na ka bynta u Robert Lewandowski mynta u snem, katkum ka report na u journalist Ivan San Antonio. Te paralok, tang kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.